Kajingpen ipu iping yiki kamera ying kamtam hagi kamera shongkai da kababu yiki tiar pen itenan kadika wini kirukom kabangi kibriu kin stenat ban le. Bu nangi ni kam sengam tenat ban bu da ki tiar bu kai ki balong tenrai dan ni ki khasi souvenir kum ki khoren ki mau bena bat ki ying dieng dan ni ki tree house. Hagi ni ki episode chong how di duen ngila yo lat banyak keren bat iba genre singkur kalang iba dei iwe ni ki nong shnaya kum kini ki jat tiar bu kai tenrai. Ye kini ki tiar bu kai lak ban penyak yeuru haki function beper bat habadon ka jingbam khawai ban ais ngom ha yiki kum ki return gift. Ka kerteng jonga de cendra singkur kalang nasyong hagani ka sinong kabamta hangni ha sinong plangwan broy ipa ilong iba sitom bat khamtam email bapli idai ru kunthai kumno ban pandap hayang hasam kamut isem sitom tenga yalde ban lek skur ngam yolat sho tengapat ngan thaula dakano kalat kelenti ba kumno bangala ban yarap lem ban yaterong lem kakhia ka shon hayang hasam te dari takadau ka sapoi bat takacingmut jonga bangan sedang ya kani kam hau bangan sedang ini kam den ru snam ar hajar khatwei ar jar khat ar kumtai Kajing dan sab jong iba genre sing ban shnai ki tiar per bar kajing penslur ka ba iyo ni ki palau chong i bar kumju ne ki ba hayang hasam chong i iba genre la sedang ban shnaru yiki tiar tem tiar pun kum ka duitara bar ka bom ka ksing ye kini ki tiar put tiar tem iba genre la penon kam da ki ding beper na duk ka ding pingwan ka ding sophan ka ding rai bar ka ding kse bu na ki ding me iba genre penon kam ha ka bashnai kini ki souvenir beper ki ding ki bala brand no da ki brio dan ni ki ding ki bala tam no ha bashnai yeng snasam te habaya dai bat kani ka handicraft pan te abangi sna namar ba ngisayo i sabangi lek nyiwan sharum shaneng yakini ki handicraft khamtam kum kini ki deng ki ba khoram kum ne mo kum kini ki deng ba khoram kum ne namar bonsen ki breu ban thangding ro ban kit chayeng ki siam sitom namar bolong khoram dengan re kumno mangapan ngelde wala khoram ro ngakit bai chayeng kuma pi he hangne poplau ye jonga ki dap ka ki deng khoram sudah ka ba bar ki breu ki ba tang man thang ding ro ki la salea namar balayu ban thle ro ki long sem sitom namar udeng la dai udeng snar sudah hanre wat ki dei ki ba kini ki deng bat do gidon kini ki tenat deng war mo ki breu ki ba ki pendon kam sho ba ban thang ding ro hanre ki abrat hanre ngakhar ki nga pendon kam ki bat sayo ban sayo bande mo ndau la wanra saying ngila pen khoj ngila pen subay o ngila pen bhabreu ngila pen itenan dan ngila pen itenan kuntu nya sara pat sayo habangira sayo bot kumta kan kayo ru kanang yaj kumta ter ani iba idon ni ki mau bena ka bom ka sing ka duitara namar kani ka habalong kani ka rukom ka dei hagi korsor chong ki khasi he habaki le kan ko bentar komot ki kilale neduk taka nongrem ke ba ulong shwa man shwa ula ai ula pen khamti hangi kilong den ba mangi kilong den bat kumno bangin penne pensa eka badai taka dau ba mentahi habangi i ba pi kat sebagai village piwan sarum saneng pi baik ba kidon kini ki mau bena hari ki mau bena kidon ki bon chat ki mau bena haba nomor man shwa kelenti klau komot kelenti habaki lek kiwan khamtam hakalek yo lek han habaki lek hakatu kelenti komot lada habala apoi hakatu kecaka komot kithung yo mau bena ki penlong atat kum ka kor sang thang bat ki penlong atat kum unong kedau lenti namar ba hadala ki labo yo mau bena komot kisuken hakapor baki wan pai namar ba kila don lupa kum ka ketaka kumu taka cingkedau lenti kum dei na taka dau baki ong ba kidon kini ki mau benar ki dei kita ki kor song thai wi hangne ki bayang lai teli kini ki dei kita ki mau benar kane dei ka bom kane ka duitara bat unde badon ni ha pedeng pat udai ta mau kan thai pat kane ka bathia hang ni hamadan pat kadai ka taka ksing mi ong bangi cu penon kam ban tem habasyat kumen hakrwai ka sel ban shnai ka souvenir jong kana krala ni ka bom iba genre la sedang da ka ba oleng khot shwai ki ding
bat la penwan derpat hakadur jong kanakra kabom kadui tara bat kimau bena. Thọ đen cùng tôi ban snaying snasem Henry kibret Henry đen là takadau siu ya kitu kideng kibla bread kibreu ni sa sulai khare kini ban sawan ra sayeng bangin snay kum kini. Te pen momentang habang ilada ban ot kumne ngi haban pendai pan ya uni uksai kumne kan ya uni uksai ngi penerkam da unu uksai rulong he tang bahang ne ngap penerkam da uni uksai muka te uksai la da pi penerkam da uksai rulong da pi penerkam ta kum bangalaong da unu cai uksai rulong de man lai ba yang ne pan dang ilada ban pendai ini uksai ngi pendai ini kesne ba yang ni kesne paru ni penerkam da kenika plastik kiba kenika plastik kentai mo kibla cot lani khantam ni kiba ladangi yo ban habang yo da katuka seed kali kepala kiba yo na tu da dukan mo kiba kibreu ki bread kum to tengi akhar e kum gitu ni penerkam ya kane pe mo kum gine ban dei tu kibangi snai ki mau benai ya kini pan ngiyo lang ba kini ki dukan furniture mo gitu ki furniture kim pendon kam shu ni sim no de tu ki lentang ki balak kentai na dukan furniture pengisa pendon kam ya ka kum kini kelentang ni pendon kam ngilek ni Hadin baladapan on yak lentang hakadur joki mau bena iba jin resing la sedang man penwandur yaki da ka basa da ki prek haka frame lentang man pen scam ki lentang mau shinrang halo jongka haka ni ka frame la sa pen scam ru yak bom ka sing ka dui tara bat ka lentang mau kan thai halo jongka hadin ka ni la nya penjili bat airong yakini ki sovinia pe kum kane manta hila dab ya ka te ngila dab kum ni ngin sa airong wat ken ya kini ngi sna ban don kini kiba supply kidon kini kiba supply na chatai sa ora mo sama nong don kibuan ya simlang kum gini kia simlang kalong komot kia simlang yang ngar nang ne kia sim ke order bon ha te pej komentar ini mengenai senada ya ke order ni buat kibreu hi kibayarap yang hagan ni kakam kecunga tementa kidon kembas saungut te nang taru saungut ki bacu Arab yang te om dei wat tang taru andre haba kawan pat ko order om ban se ngahap hadu kumba sipau ne khasan ngur ngahap ban bo namar ba kat kum kecing dawa cong kakam ya kane kakam ke bang atrai ru kemut ka bun sen hi ki don kini ki ba don ki ini ki kenca function ba ba he ki sayen sim yang ki pha ko order sanga bakan long kum kinca kecing ai snubha tenang ta kum makan di kencaba don ka cing ya tho romo ka cing ya tho lane ka cing khawai khon lane kumno to namar ki sai don ka ni ka return ke fro
te lengba ke cuk return kefro ki sai bonsen ki pha ka order sanga te rangar nguru ngapen biang ya ta ka order ke cuki. Nalor ki tiarbu ka iba Jane Racing ila shnaru i kijing deng tenrai, kum kapang sngat, kijing deng ti, kirengkap khnam ki baju penenkam, habalit syat khasi. Ya kirengkap khnam iba Jane Racing ila shna dakatin, lani diki dieng kat kum kajing don kam jengki customer. Jing riam syat khasi mo ya kini ru ngi shna de lengba chong kani katin mo lengba chong kani kitin tingi sa shna wat ngi sa shna hakadur katum ka cingkwa namar ba mentah ki breu ki kino ki customer ki kwa ya ka design ki baper ndrai nga shup hadro ya ki ya kadur nga shup hadro ya ki ya kadur ndala hadro ya ki ya kadur tengah sa shna ban ngabut thik kat kum ka cingkwa ka chongki kane rangkap ro phe hang kane wa shna ne de lengba chong kane hi katin wa ni sa shna ban penwandur kum ne kum bakalong entah tapi om day bang isna tang na lengba chong katin mo wat lengba chong kadeng ro ni isna lang menta pai mo kum kan ni kadeng namar kan ni kadeng pendon kam hakapor banga syat yalade habanga syat yalade kan ni nga pendon kam ni kadeng bar kibon kibreu kila ya be hai kan ni namar wa kan ni kalong kabalong kamplan na kiwepan kum kan ni kesengkar wi pendon kam ba syat ki kan thai mo namar kani ki pendon kam bendeng hani hopok sangti te kani don ki cai breu ki bakham sngai ni don kam chna kham he da ki bakham ta namar lada don par kini ki breu ki bakham red ki bakham rekho ni haban penrit kani ru namar lada ngi sna kat cuk sai skumut kitu kinong don kam kelong kamlong kanya ki ngi haban habang ngi sna ru ngi habat pej ru ya ka jinglong jong ki breu namar ngi haban penwandur kumtai habaya day bat kaneka cingriam syat khasi mo namar ba kumno nga poitrai ya kane kaneka cing poitrai nga ya kaneka kam kamot kad kawe hi day ka cingduk hi barnukong yala de nga kwa ban syat namar nga sayo i ki parlok prachor nga kumto sabai lech seng kumto saya syat ka sulai ba yaki tang masyur senran hendrai nga le kumno nga yala de ban thet ngam don pisah habang ngam don pisah tengal le kumno nga thau de kilat kelenti ba ngan snai kane hendrai ngalek kumno ngathet ya kane katin ngathet ya kane katin ngathet chwat tang dai ibatan tenan ring takadau ngaru ya kane ru ngadang shu sedang menta do kumo kumba laisnem menta rembar ke cingrem syat khasi namar kibreu ki bonsen ki order da katin hendrai haba yalade pat ngapendon kam ban syat ngapendon kam ngasna da kadeng haba ngar lech syat pakum keleng haba syat seng khasi kumto pat ngalek kumno haba kibreu ki yo i ni kerengkap chunga kembun sen ki ipla namar ble yo namar kibreu ki pendon kam dakatin ngapa yalde ngapendon kam dakadeng tede takadau kibreu ki barkher ki don he ki ba kila supet lengo don he namar ble yo namar ki ipla namar kim chu yo i dene takadau ko ba kim chu yo i kataka rengkap bar chu shna dakadeng re de manga bonongkong atharai bang shna ya kan kerengkap ban pendon kam ban syat bang shna dakadeng Mansnai kirengkap khnam iba jinrai la sedang mankam yakatin kadkum ka size jong ka rengkam kabala dep ban design upa la penenkam da kakan shi kaptin benuk khap at penwan dor yaka
Hadian kani iba Jane Racing lasang man o ikido design da ka ba penankam da uprek markaternem. Buat kan benda tahu ngila draw kan kum ne. Anda ngila dep draw kum tu ngisa penwandur pat kum ne kan kum ba namar kat kum kadur congkane tengi haban draw hakata karukom pat ngi haban sim bahan ka cing thau ne haneru namar ne haneru lada ombiang ka cing thau komod ka kenreng no kalong isi no kan kado. Te pe yang ne ka cing draw conga hang ne komod ka cing bu conga ngidon hang ne usiar buat kani ka hang ne idon ka sngi shwa bakan mi buat idon ne umau bena buat hang ne hapo pan idon kani kaste nomor filatip kaste kadai kata ka hakapol beki le thma mo idon lang buat ka white lam ruang ne ka white lam ba kumba men shwa mo ki ru ndai ki chu penon kam hakapol beki le thma ki chu ra rangkat ka white rangkat kaste. Baik kan ni mentang hila dep ban syok untuk mo, ndala dep ban syok untuk hila penwandur ni hadong tengisa pendai pada hang ni kan, bisa pendai hang ni baik ni kalalong kum ni, baik ini 6 ru ni pendenkam dak ni hi katin, ni sesna hakadur cong gini ni hap sna penpelon kum ni mo, ni pensna ru deleng ba cong ni katin ni sna ban, ni penwandur katakan ke rukom ke ba, kenika kan long kan internet kan. Iba Jane Racing penankam ru da kapten bansnai ki pangsngan bagi jing dengti ki baju penankam ha ki jing shot dan rai kum ha ka shot wiking ba ki jing shot ba pher. Ni akan ni ka workshop ko chongi om dai bangi sna tang ya kitu ki ter souvenir untuk mo ngi sna lang ru bat kini ki ter ki bangi cuera ban setu ki tourist spot mo kum kini ki tree house menta sa uni uthlong mo ngi bangi cu penon kam hayeng uni uthlong bahe udon barit udon gini nang ta bat kum kan ka siang deng mo kan ki siang deng ru ngi pen abaki penon kam hayeng hasem ru ngi cu ya ngi sna ngi sim ru ka order menta habangi lek kuntu namar sebun sen hi ngalai hakini ki exhibition habangi ra ni ki siang deng kemudian lang dengira kan kono ngimcu dap bande namar bleyo ngai deng penon kam ne kum kini gideng ni penon kam pi karong jungka kadai karong stem namar kadeng kadeng sophan namar kini gideng sophan ru dai gideng ki ba la kentai ki bro tengah sesim ai ngasu sna ai kum kini ngi sna dala adap sna kum ngi le de kum to kan den takadau ka nongkong syap hi bangi tray ketar komod ngi don kam saya ka finishing habala kibreu hibala ibang kinong thero ki la thet cho tangkawe ndai habala ibang ka finishing namar ka kam jongi hi kadai ka ba kadai lengba ka cing ya thu khana mo habala yo thet diwe te yo thu khana pateng kumta ba ter ka kam ka yai da kumta hi kanero kadai kawai na kibanta chong kanika handicraft kaba ngacu tray hane ne wayong udai usop paira namar kibre menta kimcu kwa sho ya ki ai kita ki kecap plastik ki kwa ba ki ai kabagi yo na kamariang ki pendon kam tadai takadau ngar uning pendon kam dau ne u so paira une usop paira ngayo na kitu kibre ki bacu le ki ba snarong ki sna yang ni karong
trong kini ki rong chan mo namar ki saj gitu ki chan muka ki chan dara gitu ki chan barem dor bikim ba omlong ban saj sabon rei ngapat ngasim no maki ki bread yo nu sieng rei mangapat ngasim yo ki sieng ban pendon kam ban snah kan ni kom dai watang kini rei gitu ki perda romo wangi snah da ki sei rung ni snah ya hang ne hang ni ka workshop ko chong ngi chu pendon kam lang itu ki kini ki sei lan kini ki deng pendon kam ban snah ya kini ki ban snah gitu kiring perda mo kiring perda ki ba snah ki se habe dai ba kene ke kenca kusnam te mentang adang siyo ya kene ka Meghalaya State Award kum u Master Craftsman mentaru ngadang up ya kata he nomor kata kadai ka wei naka kadai ka wei ni naka ba ka sarkar kala itho yanga bangan long kum uta u Master Craftsman chongka State Meghalaya. Iba Jindra Singh layo jingerap ru nakalyang jong sarkar kum naka District Industry Center bat naka DC Handicraft. Shu Iba Jindra Singh layo jingeram bat jingkershan ru naka Prime Meghalaya naduk ka grant haduk training me pair. Kini ki jingeram nakalyang jong sarkar kila ailat ye I ban kentio bat penyar shu ye ki kam ki jong I. Lepai mo kum uneru dei utu terkhang ba yo na khlawi uba une bat lengba chung ne dei bangi sulai pom madai mataru an ringi lek pom bena kibri sensar bri kwai kibreu namar kibreu ya une kiwit haba kiwit ha kibreu pat ki pom ya une ki su pengat kai sa khlau handai haba ki pengat kai na khlau de pangapa yel dei habang yo I tengah pan ki habang lapan ki haba ki ai tengah sim ba de une bang snai ne kum tu une u ya khod utar khang ban thung ni ki uba kham paka ba ban thung ha une u kheu dei bai ki senteu khlau bangi khod kita ki orchid Ye ki ding yap ki bahe ba ki bri ku sham jingjar ban pom thangding Iba Jindra Singh ujupan ban penan kami ki man snai ki miet bat ki jaka shong ki ba compare ka design. ya kinero habang snai kinero don ba hikai yang aku nor henry ko suwan hi pok cingmut ke jonga kilong kideng ki bakhia ba kilong ro kideng ki ba tang bantang ro ki breu ki la nomor bantang had peiding ro long sho henry ngakhare ki ngapan khoj an lawan ra hayi ngasapan khoj anda la depan khoj pen ngisa sna pat kum nei kan Tepek mo une menta hi kum uthet ding handai ya une ru la don kibreu ki ba order mo la benta kini kibreu ba don ha ka badde la ne don kini ki biya tho e kum to nama ki kwa ban bo ke ko da menta ki bo kum to nya ha ban sna ba khnang ba kin bo ya oke khang ne namar ba menta kibreu ki kwa ba da kini ki ki bang yo ba na ma riang mo ki kwa ban pendon kam ta nya sa sna ba kum ne kibreu pat ki order nga habang yo ing bang pendon kam haying la chong mo habang pendon kam bang le I khon la jong ta kibreu ki yo I ndai kibreu habak yo I pade kibreu ki la kwa de ta ka dau hin mentang sa snai yo ne bangan le ai ya kibreu pade Iba Jindra Singh ju punya yeuru ikini ki tiar be isna shi ki tor spot be per kuma ki than sora par ki than maulunong walai Iba Jindra Singh ila haban mat shibun ki jing e hagalenti ki jong I Handailing ba kajing trishtam ba kajing yai minat ila la ban thaulanti yala de but ila la ru ban kershan but I mesti miki weipan ban persang ban thaulanti ban sengi kam na jong rengkat ba kajing trishtam kum hatu hapo Vivanta hotel hang turu kenika menu ban order bam ru ki
katuru ki order hanga bat ki don katu kawai karensan bagi khot kata karensan restoran kaba don tu halai kraro hang turu ki la sim keter nangat bat mentar ki dang don shu hi kiter bangan lejbo hang turu dai lengbah hi ki chong kita ba kakam chunga kanang yar bat kanang he nang san dai lengbah chong kiru ngala ai khublai ki sikat dai namar ba makiru ki dai maki hi kebala cu pen yarap yang abangan kentiu ya kakam kechonga. Kacing hi ke bangai kendo kadai hi phila tip phila sung thui hi wa kakam hi bat ke business hi kadai hi kalyang chongka funding namar ko funding kumno bangin penhe bangin pen san ya ka kam ka cham kamut lada omdon ko funding kamut kadai kata hi ke ba sem cing hanga namar blayo menta lada ngimut lada ngiyo ka order ka babon maknaro lada ngimbyang kitar kamut misem jenjar ngi bangin pediang eta ka order Ndrai ladangi biang pat kitar kum ki machine mo khamtam bangan namar khamtam ngitrei dakadeng ke machine ke bah khmat dai katahi ke ba kacing ke bangai kendo teladanga yo e katanga le se lengba kan ke cingwan ke cong piang nero wa ki badon hakabor gila ban yo I khnang bakin no lem kata kacing yarap khnang bangan yo ban ngan penbiang ke kacing duna ke conga haka khaddu ya wai te kamot ka banga kwa ban ong ba ki breu mantahi ki sai bon sen ki ong ba kakam kacam omdon hendrei kakam kacam hi manta ka syong ba haka cing smart chong u ne ka breu namar ba habangi smart kamot kaca ban bang yo ba ban bam namar ringa yala de ro ngamdai ubreu ba nang ubastar ubalait school kum ki wei pan hendrei ngak pat ya kini khamtam ini ki khon samla ki bla nang la stan to persang nai wat nai kmilanti than ya tak kam sarkar itu persang ban kumba ublai trai kenrat hi labu la thau artli cat artli khman tedeng takadaw ngihap ban pendon kam meka lan lengba ka chung pendon kam cho yakane kamut kedai katahi kamut yakaca ban bam ngiyo hi ban bam